Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Voice of the People Party kala penrem jur ya ka rajong ke sarkar MDA ban penyat put sngi lane odd but even numbers ya ki kali kamai pandai sekhendai lat but yodo kum kalat ban penduna ya ke jing thang kali kini ke jing le jong ke sarkar kalong ke jing nyoben but le ben ya ki paduk ki emlang ke salang ki bahap ban shania ki kali kamai kum kalat ban kamai jakpo but ban poish ki jing le jongki laong unong aktin ke VPP Dr. Batskem merbo lingba ukurwa kubor. Ulaong ru bakalong ke bamla ban pediang ya kum kini ke jingle da ke sarkar ban keno ya ki paduk baki dei ka daw jong ke jing jong ke jing deng kali hanong ba shlong. Haga jing sisa Dr. Batskem ulaong ba ke sarkar kala de ban tek lakam ni ke jing pendon kam palat ya ki kali simet hanong ba shlong bat ban penslori ki kali kamai. Henry uloong kani ka sarkar ka simpen bannya ka rai khongpong ka bakta ya ka kamai kaji. Shushu uloong bagani ka sarkar khapot kamnut ban sim ya ka rai ban wanra ya ka jingbha ka imlang ka salang lada ka kta ya ki he ki han ni ki high level Henry kamsalia ban shushim ni ki rai klem kenjok ti ni ki tu ki basak ta pan na ka rai jong ka sarkar lada dai ki barit baria.